Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Nongialam jangka kynhun ki balang Kristan ki belatip kumka khasi Jaintia Christian Leaders Forum kila penramjar ya ke sorkar jela da ka baong ke sorkar kala thok ki pajba ke jela ha ka bayade ber khalai ne kasino habakran kila pathai khubor hadian bakini nongialam niam kila wani kendo yo lampang ke ying dorbar thawan ke jela ba med ba lingdo man pen sngawi ke jing persya jengki ya ktem khalai ka balaya ban ai laisen menta Reverend Pastor E.H. Kalkungor Rong ba ke sorkar hakabanikong kalkular ba kani ka jingstang ban pli ktem khalai anam le kirki enre kan le suki bat ka ai ka ba kilakren pad assembly ha ka ba umentri ka taxation ulai thu bala ai laisen sheki lightly ktem khalai ka paw ba sorkar kala shukor ki pad ba nakalyang jongka KGCLF kani ka khasi Jaintia Christian Leaders Forum idap da jing snow kya ka ba crowd ka jing sosi ka ba crowd halor ka jing punpana pagani ka sorkar ka ba menta kala I license na ka menta ki lightly ki casino kala I lightly ki license pan sedang pan penmi ya ki casino ki bangi ka jing so tho jongi ngiong ba ki dei ki ktem jongi jing khalai ba ki ktem ba jongi jing khalai but ki ban penmi ya ki jing auria ki kam snail but ki wei kwe ba ki kam ki ba bi ai hadin habot kon kta e ka lawai jong ki khon samla jong ka ri kon kta e ka imlam salam bot kom ta ter tingi wani kendo i ba met ba na mo be dei speaker jong ka yang assembly ki jongi but lada nim don e bon ong persai i na mo ka ne de ka kam jong ka sorkar ka bo menta dan rengi wan da jing smoke ya wat habangi kendo i nila ai da ka shithi shi bangi penrem jur ya kane ka jingle jong kane sorkar ko menta I import ai ka ktian ka ba shai menta yo in se kendo yu chief minister ta ka in ilawan tho da ka shithi shu ban ai shu da ka jing tho re ya ka ta tingin satip kham hadien ke ai ka ba ka ban mi pat nang ne nakaliang chungi ngi pen pau hi ya la jing snow trong ka forum bang kwa pan pen rem jury ya ka jing le trong ka sorkar ka wei ka long wa ka sorkar kala thok ya ki pai ba baro ya ki kynhun ki bo pher kan thop ro e ki nongialam niam ki nongialam trong ki balang ki bo pher namar ha ki por ki ba kham man shwang ki ong kinum pat le menta ya ka ne ka kam hanrei man shisngi pat ni snow wala pan bana hado lightly ki license la de bai kabo arba den auto taxation minister ni snow ki contain ba u pen hapo yaki nong jingo kai perthai ki tourist ki ba wan shag jala ki phau hajar man ka por u ong ba kani ka casino kan kring yaki tourist ki ba kham don dor ki ba kham don ka dor ba kham rem la se u ong daga kitien tourist of high worth high value ki mod ki tourist ki ba kumno kita ki la bandai ki ba khai bisa ki la bandai ki criminal ki la bandai ki mafia ki ba la puja nyam tim let's say ki kwa wan kringi ba kum kita ki bre ki wan ra ki phau lam ki phau kom ta shga jala sakawai pat kalong ba taxation minister ong ba ki try jala ki nyo nong tang na ki safit saphai jong ne ka kam casino wong local resident will benefit from the footfall of the casino industry tang na ki linkhai ki safit saphai jong ne ka kam kabot kam don ka jing perkhat jong kane ka sarkar nagam ta ki re pai ba ti pre jong jala pro ko na ta ka daw na ka liang jong ka forum ko ba snau khya nong ta ka jing ka lawai jong ka jala ka lawai jong ki khon samla jong ka ri kan thai wat shin rang wat ka jing sngai ru kham tam ki samla kan thai ka forum ko pan ram jul yak ne ka jing le jong ka sarkar
mentah lengok ngesno kendit hau nai me ha por ngia kendoi tu nai jemang tu dia ngia don lang hi di chief minister don burom jengi ong hi ngi bak kinum pat le kerke mentah andre shoban le kinda hot kinda ya kleu jumut kinda wat ya jung tip ki bo benya komta andre mentah pada ka mi kene jing pun pernah kom ne tingi kendit bagi penrem ya kata nak kadang wi ong baka sorkar ka thok ai upai ba bai ki kynhun ki bo pher wat ki nongialam niam nongialam kristan kan kendit ki bo pen smosi wat ka bo pen snow jam daw ha koi rukom no taxation minister ong ka casino industry kan attract kan cream ya ki tourist with high worth ya ki nong jo kai perthai ki ba kham don dor kamu open po dor no ki wei pat ki nong jo kai perthai ki buan ki phau hajar man laga sngi man laga po shi kishnong ki jongi shaki jila shaki ni nong ba jongi te ni pun pau ya ki jing persha ya ki jing snow jing pun rem ya kan ni bukum kita ki kentien ru ki pun po dor no ya ka jinglong brew kom ta ke